Haba pangai syakatma ka baningkong apedeng ka Israel bat ka Palestine. Kadai ka bala tho ka Bible. Tang bah ka Bible ya gane ka Palestine la khot da ka Philistia. Namar ka Palestine hi kumba ka pau ka history ka don bun ki kerteng bala khot ya ka menshwa. Henry hang ne ngam kwa ban kren chapang ka ta ka jingbun kerteng ka Palestine. Henry ngan ya thu ya ka thma jong ka Israel bat Palestine kumba ka pau ka Bible. Haki por beladan. La tho kumbah nyusin ha ka Bible ya ka jingile thma pedeng ka Israel bat ka Palestia. Bat kat kum ka Bible ka yathu bana kine gi nyusin ki thma ka don ka por ba ka Palestia ka job thma Persya ya ka Israel. Bat kata ka jing job phila ban syam ha ka kitab baningkong Samuel ha ka lanong ka basaw. Pinlap anto ba ki Palestia ki job ya ka Israel ha ka ba kilayo ban kini no ya ka sunduk jutang naki Israel. Bat kathma u David bat u Goliath ka ja hadien ka jingyo kini no jong ki Philistia ya ka sunduk jutang ha ka ne ka por la long sim do usim sor. Bat ka khana shapang gane ka thma u David bat u Goliath ka long kumni le sia ha ka ne ka video ngan batai khambenia khandian. Laong ba ki Philistia ki la yalum ya ki sipai ki perton jong ki banyele thma Persya ya ki Israel bat kilaya lumlang hapo soko kabadan haka sinong Juda bat kilaya shel dara hapo aphes damin kabah pedeng soko bat aseka usol bat kipat ba Israel ru kilaya lum ban shel dara haka them ela bat kila penkre yale thma Persya ya ki Philistia kilayeng halor ulum haka wei geliang ki Israel pat kiyeng halor wei ulum haka wei pat kaliang hapedeng jong kita dan ka wei ka them. Bat hakum kata kapuar kahana kata kaying dara jong ki Philistia lami uwei uriu ratba uba kerteng u Goliath uba nakasnong gan bat laong karenjeng jong unie kalong hendriu peru sitada lada khany hakaput kalong ujrong kumba khandai put siteng bat udon katupiar nong hakakli jong u bat ulapong ru daka soptinar bat ka jingkhya jong ka sopti kalong 1,000 shekel karnong lada khany haka kilo kalong kumbasan phonyo kilo bat ka jingsop ya ki pung kejat jong u kilong da karnong bat laking ru yo usum u bada karnong haki terpeng jong u uding thung sum jong u ulong lakat u khung thanjan bat tang unar sum u khia rius pa shekel bat ladak ong haka kilo ka bomon riu kilo pras pa gram u khia bat unong ra asti jong u uya hashua jong u Goliath. Dia u Goliath ulayang ban perta ya ki perton jong ki Israel. Da ka baong balai pilami ban penkre yele thma. Hato ngamdai mo unong Philistia bat pi pat ki syakri usal. Bat ulaang penmi wei ubriu bat pha ba unwan ban yele yanga. Lada ula ban yele bat nga bat ban penyap yanga. Tengin long no ki syakri jong pi. Henry lada nga job manga yo u mangangan penyap ya u ma phi pinlong ki syakri bat ki mrau jongi bat u Goliath ulaong ru ngakop ya ki perton jong ka Israel minta kesngi sai ya utau ubreu bangin ya le haba usal bat ki Israel baro ki layo sngawi kini ki tin jong utau Goliath kila sngaw triem bat kila sngaw tieng jor bat hakane ka por u David shamna don setia hakata ka madan thma bat kumno u David upoi banyele bat u Goliath hakane ka thma umni u David udai ukhon jong Jesse unong Apreta ubana ka Bethlehem kari Juda ban laong ba udan laingut neki hinmen jong u David ki balek banyele thmalang bat usim sol bat kita ki long u Eliab u hinmen bahedo u Abinadam bat u Shama u David pat ulong u bakhadu na pedeng kita ki hinmen bat u David ulong ru unong aplang berat ha kata kapor haba kini ki laingut ki hinman ki lalet syakathma u Jesse u badai ukpa jong u David ulaang ha u David ukhun jong u ba un let banra ki hinman si epha une u kausdi lane u shira bladapsdi bat kini ki kpu si photali letra bak syaka jaka dara badan ki hinman bat ra ru yekine ki kpu si photali ban a ya urang ba si hajar jong ki Israel bat sapet dru laki hinmen ki syat ki kwat bahani bat wanra khubor pat yanga dia hagata ka pol usor bat ki hinmen u David lember ki pat Israel baro kilayadon hathem ala
kidang yale thma Persya bat ki Filistia. Hakasngi ka bobot David ulaki dang step prangap bat ulai no ye ki langbrat ha wei pat uparan nong ap langbran nang ta usiam ye kita ki jingba bat ulai kumbala pha da ukpa bat endau ula poin shikata ka jaka dara kat baki pat ba Israel kidang yale shika jaka yale kita yarisa da ka jing risa yale thma ki Israel bat ki Filistia ki yeng riang na ke benta ka thma Maria yeng Persya. Te David akata kapor habau lapoi haying dara ula ino ya ki ai hau nong ap lane unong pet ya ki tiar kitar ha ka ying dara bat yala de ulet mare syakata ka jingdan jong ka thma bat ula ai khublai ru ya ki hinmen anda ula ya kendu ha kata ka madan thma bat hangta kat ba udang ya keren baki hinmen ha kata kapor uriurat ba ugaliat ubadai na Filistia ula mi biang na pedang kita ki beriu jong ki Filistia bat ula keren berengam biang ya ki juk ki kitien kumba ula dap keren menshwa bat David ula yok snawi kita ki kitin berengam jong Goliat hangta baro ki pan Israel ki lahir yap tang shuyo i ya une Goliat bat ki la shepting ki pan Israel ha kata kapor ki la ong la yo i ya une ubri ubalawan keu da shisha ula keu ban kop ban ya ki Israel bat ya ubri ubanut ban penyap ya u bat kila ya keren ru hangta balada don ubri uba penyap ya u te usim un ai ke spa shikat dai bat un ai ru ya laka khon kan thai ban ya shong kurim bat kumju un ai ya ke jinglai luai ha ka ying ukpa jong u ha Israel te David abawla yo sngow ya kata ulaang ha kita ki briu ayu anle na ka benta uno no ubri uban nuat ban penyap ya u bat uban weng no ya ka ran karem na Israel bat ula ong ru uee uni Filistia ba wan kop ben ya ki perton ublai ba em kita ki beriu kila jubab au David an sale kumta kombaladep ban ong syakman ya uno banut ban penyap ya u kabamut an ya ka kun siem bat unyo lai luat kat ba u David udang keren hangta uhenmen rang ba jung u ba kerteng Eliam ula yo sngaw haba ukren ya kita ki beriu bat ula bital lat ya u David bat ula ang ha David kumne balai mewan shane hano me ino pat ye ki langbran ngatip ye ka jing snomeng bat ka jing sniu ka donut jong me melawan hiar ban pet ye ka thma hangta David ula jubab tengalale ayu hato amde ban kren watang shikintien ula ang ya uhunmen hangta ula phai no shikipat ba babon bat ula kren ha ga ju ka rukom ban keli on ai ayu la dala ban penyap ya u bat kita ki beriu kila jubab kumbala dam bat kipat Israel haba kila yok sngawi ka kitin David kila let banyatu a usol bat une usol ula pha khat ya David endang David ula wan ha usol ula ong ya usor wat khau ej na sheptieng na ka benta jong u nga u shakri jong pi ngan let banyale ya une Filistia usol pat u ong ha David memla ban let yale ya une Filistia melong tang ukna samla ma u bat ulong uriwale nadu dang samla Henry David ula phai kitin ya uswal usyakri jong pi usyarai blang na kabenta ukpa jong u bat habawan using na ki dingem ban rong no ya ikhun blang na ka kenhun ngalabut din ya u bat ngala penyap ya u kumta ngala pelaj ya i na ka sintul jong u lada u yang Persya yanga ngakem ya u na ka nyu mo bat ngatangon ya u hadu ba undayam usyakri jong pi ula penyap ya kising berki dingem ru bat une Filistia baklem ot share un salong kum uwei na kine namar ba ukop ben ya ka perton jong ublai ba em la phai kitin David ya usal David ula ang shushu utrai ubala pelat em yanga na ka tersim using bat na ka tersim jong kidingem un pelat em yanga na kti jong une Filistia kumta usal habu yo sngaw ya ki jingkren David umban se bat ula pha ban let ya u bat ula ong ki bat to utrai undan ringkat bat me usol ula penpong ru ha David ya ka jingpong thma da ki jan lane da ki jingpong thma jong u hi ula bu ya ka tupiar nong hakli jong David bat ula penpong ya u da ka sop tinar David anda ula king saka white lam halor ka jingpong thma kumta anda ula yat nang shu ban yat namar bo jumlien kumta David ula ong ha uswa ngamnang banyat namar kine namar ngam pat jumlien ban phong yaki hangta David ula launo yaki te ula shim ya uding do akti bat ula tam santli ki mau bajli
naka wei ka wa doi bo lo thep ya ki ha ka jula ki nong ap lang bron bat ula bat akti ya ka batur lane ka kenja jeri bat ula lech sajan uta ugalian bat ugaliat ru ula wan sajan udeben bat unong king sti jong u uya akmat jong ugalian habang ugaliat ula pet bat uyoi ya udeben ula ben ya u namar ba udang kena sama saba usau kerang bat bhabriu kadur kadar nang ta ugaliat ula ong ha udeben hato ngadai uksau ba mewan syanga da udingdu uta ugaliat ula tim ula tela ya udabet daki belai jong uru kumju namar ba ula keren ben ru ya belai jong udeben te ugaliat ula ong ha udabet ale me syanga ngan aya ka do jong me hakisim jong ka sun berkimrat jong kilum giwa udabet pat ula ong ha ugalian mewan persya yang ada ka wait lam da usum ba da unardung Hendrai ngati ngawan syame da ka kerteng jong uturai ki pat ubelai ki kenhun nyapam ka Israel ya ubam me melabeng hakene gesngi uturai un sa IT ya me hakti jonga ngan sa penyap ya me bat ngan sa pam me ka kli jong me ngan sa ai bam ye ki met yap jong ki pat Palestia menta gesngi haki sim jong ka sun bat haki merat klau jong ka kendau kumta ka perthai barok kan satip badan ubelai ha Israel bat une upat lembung un satip ba uturai pelat da ka wait lam da usum namar ka thma ka de ka jong uturai bat un aya me hakti jongi habau galiat ula yeng bat watur syajan banya kendu ya David bat David ru ula mare ban lech kata ka jaka jong ugalian te David akata ka por ula klong ila ka kti syakpo jong ka jula ban sai we umau ula kawang ya u da ka batur bat uta umau ula dene selang mat uta Palestia kumta ula kelon krop da pelop akendau kumta David ula job yo Palestia da kata ka batur ber umau ula penkelon ber ula penyap artat ya u David syamladon wait lam hakti te David ula mare ber ula yeng halor kamet jong ugolian bat da ka wait lam jong ugoliat ber ula sai na kata ka jingsam ula penyap ya u bat ula krai ya ka kli jong ugoliat haba ki Palestia kila yoi ba uklawat jongki ulayam hang tai kila pet yap no syadin ki pan Israel ba Judah kila yeng haga jingrisa ban be nadin ya ki Palestia hadu ashnong gat bat ki kherdop jong ka Ekron kumta ki Palestia ki bala mensau kila kelon artat halenti nadu Sha Aram hadu gat bat Ekron endaki Israel kila wan ka ba be ki Palestia kila yo ban lute ya ka jaka dara jongki David pat ula shim ya ka kli jong Goliat ula ra she Jerusalem Henry ula ino ya ka jingpong nar jong u haying jan la jong haba usol ula yo i ya David ba ula tur persya ya Palestia ula kli ya u Abnal u rangba ki perton jong u ko Abnal une ukun jongno sha une usamla u Abnal ula jubab kumba em kamansim jong pi ko sim ngantip satia usim ula ong tawat jingtiep udai ukun jongno une ukna te kat ba David udang wan pai na ka jing penyap yo ta Palestia u Abnal ula yalam yo u akmat usol ula ra artat ye ka kli jong Goliat hagala ka kti te usol ula kli pi dai ukun jongno ko samla David ula jubab ngadai ukun jong usyakri jong pi u Jese ubana ka shnong Bethlehem kathma ka kun no hangta hapadang David baru Goliat bat kalong ka eg ka basngotanan namar kano ka jingele ka pau shai na kane ka jinge thu khana na ka tin ublai nginyo i haba ublai udan hagaliang jonga bat jongpi amdan bala banyele persya yang abadya pi larit ne kraw la klan ne tlan hendai dei ublai ubalong hasiwa ko blai shibon